Te hello paidbah, khublei shihajar nguh paidbah ba phi la poi peit biang ïa kane ka video sa shisien. Te hooid paidbah, te nga kwah ban batai ïa phi mynta 6 tarik ka dei ka sngi Saitjaiñ. Te ka don kawei ka program hangtei te hapoh Mawprem Jharupara ka don kawei ka, kata ka program ka dei ka National Tuberculosis Elimination Program, kaba mut ruh TB harega, desh jitega. Te da Khasi pat ka dei u TB un sa jah, ka ri kan sa jop. Te ïa kane ka program ruh ma long ba la organize ïa kane ruh la dei da ki District Tuberculosis Office. Te mynta kato ka sngi ka don lang ma kine ki kynhun jong ki kynhun ba ñiah thuk thuk ma, kiba ju khot ïa lade ruh ka ReRAM ma. Te kane ka awareness rally program ki la pynïaid ma, kane ka rally ka la long ba ki ïaid da kine ki thuk thuk kan, ki ïaid napoh Mawprem, PB, Laitumkhrah, ki ïaid shato shato ma. Peit ïa kane ka video ngan sa batai shuh shuh ïa phi ma, ka long best ha kane ka video. Kumno ban ïada na ka jingpang TB? Ki briew kiba don ïa ka jingpang TB kiar na ki jaka paidbah. Don ïa ki mask, ki khmut shyntur haba jyrhoh ne synria. Jingpang ba lah ban pynkoit pynkhiah. Wat khuslai, don't worry. Detesta ïa ki dawai, kum blang ha ki doktor, dawai ruh ïoh free. Jingpang ba lah ban pynkoit pynkhiah. Wat khuslai, don't worry. Detesta ïa ki dawai, kum blang ha ki doktor, dawai ruh ïoh free. Te paralok, kane ka dei ka message na ka liang jong nga ïa phi sha baroh khoit ma. I Bah Neil phi tip hi nga kwah ban ai ka message na ka liang jong nga ïa phi sha ma. Te paralok, sngap bha ïa kane ma. Te lada phi jyrhoh, lada phi don kum kine ki dak ki shen ma, lada phi don kum kine ki dak ki shen, ba phi jyrhoh palat ïa ka ar taïew, bad ka khie shit palat ïa ka ar taïew, lane phi hiar ïa ka jingkhia lade, phi hiar ïa ka jingkhia lade, phi thiah da miet, phi phuh syep, phin bam kaei kaei ruh phim treh re, phim bang bam kaei kaei, phim kwah bam ei ei. Te ka lah ban dei ïa ka tuberculosis ruh, lane lada don ki briew kiba la don tuberculosis, phi tip ba oi tai ba i la don tuberculosis. Sngewbha ban pynkloi ïa lade ban leit check up noh hangthie hapoh Mawprem Jhalupara office ma, kata ka tuberculosis office hangthie. Bad ka jingtest ruh phin ïoh free, ki dawai ruh phin ïoh free, na dong sha dong phin ïoh free ma, katba ki ai nangthie phin ïoh free lut baroh khoit ma. Namar ka thong ka long ba kane ka District Tuberculosis Office ka kwah noh ban pynïap ïa une u khñiang jingpang, te ka shong ha ngi pat kein ba ngin ïatrei lang, lada ba ngi don, lada ngi don kum kine ki dak ki shen, ngin ïa leit kloi wut wut ba ngin ïa shim ïa une u dawai ban sumar ba khnang ba une u khñiang jingpang un ïap noh. Khublei shihajar nguh paidbah, nga tharai katto phi la sngewthuh ïa kaei kaba nga la batai ïa phi. Te lada phi tip ïano ïano ruh, ïarap lang ïa kiwei, share ïa ka video. Te ngan sa ïakynduh biang kumba ngi ju pynkut man ka por, ale ngan kdup ïa phi sha baroh khoit. Ale.